ko hanmen ko para how Jesus Christ menta ka step beratel ligi jing pole barengkong naka kitab Isaya nang ya lupa berkum juru ka gospel ka kren hanga happy syapang ka jing shajing it kumbang itip nadu kasngi balang berdepay meninro kendiat ngelak kren syapang ka jing shajing it bar menta ka step kam kerpang ha kajing pole ke barengkong na ke kitab Isaya nong ya lupa la kran syayengi ke kajing mut jong kajing syajing it ke ngidai banle kumno ngidai banle habang syajing it ngitip ban yos ngau naka kitab jong Isaya ong ba ki kito gibreu hakapor jong Isaya ki syajing it tang najrong tang ban le manle kiduai tang ban peni hakmat kibreu kanai kedai kata kajing kran jong Isaya kajing duai kajing syajing it kajing le jungki kadai tang nasla kamwan nadu kadanut kajing ki dan matu kadau kadan kajing penrem ya akum kito ki jaj breu lane ki bale pendep rukom ya kajing duai bar kajing syajing it kajing ki menta ka stem ngako abanai phi katukat ne kidau bang idai ban syajing it ka bang ilap na kajing tho bakhoj ka badengkong kumbang ilap ha ka kitab jong ke Isra halanong ka bapra dekot arpulai ka ong kumni ngi syajing it bangi pen scam ne penjeliu ya kajing duai jongi ngi syajing it ban pen scam ne ban pen penjeliu ban pen klan ya kajing duai jongi kum ki kon Kristen ngi syajing it dai namar kana kedau namar ngatip bangadai ubreu badona ha kajing duai kajing duai junga ka pansong tanrai haublei namar kajing duai junga kalong tang na senturio lese ne ngasule menle ngasule tendep ngasubut ya kajing hikai ke jong ka balang dei nama ta kadau ka Isra ha kana ka step ong yang IP bangi dei ban syajing it kenang ba kajing duai junga kansong tanrai haublei bat kata kajing duai ke junga kansong scam bat kan mi now blei kanai kadai ka daw ka barangkong bangi dei ban syajing it kamar pan ngilap na ka sti jong kisim kalau long ka arpo de kod arpan riu kubong ba ngi dei habangi syajing it kajing syajing it jongi ka ya rap yangi ban wat ya kajing isnei ublei ban ya rap bangin wat ya kajing isnei ke jong blei bangi wat ya kata kajing ya rap jong blei ha kajing em ke jongi ngitip bandalade ngimla ban le ye ngimla ban pendep ya ke kamram jinga kum Kristen kum ka kon Kristen dei nama takadau ngahaban le chakma doblei ngahaban le chakma doblei ngahaban IT la dei hakma doblei lang ba kajing syajing it kajunga marmar ba kajing syajing it junga kan ya rap yang ban ublei unsawan ban Kristen nga ban aibor nga ban yarap nga ban mangangala ban pendep hok yala ka jong ka kamram kum kon Kristen ni ka kon Kristen kam tamai ha kini kisah posngi bakabalang kalabu na kabanta jungi ban pansitom yala de tongin persangkala kadiai ban bud hok ban bu hok ya kane kajing syajing it ha kajing em kajungi kenang ba ublei un ngap isnei kenang ba ublei un wan ban Kristen ngi un wan ban aibor ngi bangi laban pendap hok yakin ki kamram kenang ba mengingi laban yo ban sibenta ya hakata kasngi krau ko ba Jesu un mi pat na gejing yap bad un pan laj im ngi nakapop nang dapat naka kitab jong Samuel ke benengkong lenong lai penru dekot khatlai ko ong komne bangi pen pau ya kajing sngu si jungi bangi pen pau ya kajing sngu si jungi namar bangi la lepop ngi ngatip banga breu ngalahap hakapop ngalangob ha kajing sngu jong kana kepertai ngalangob ha kajing yalam basnu jong ki henmen ki para breu junga bonsin ngalalandet ya ke ege bau bleu la hikai nga banle dei nama takdau ngapan pau ya kane kajing snusik tang junga ya kajing ong junga bang alale bakla ngalalan ded kajing hikai jung me koble dei nama takdau ngahaban syajing it ka kitab Samuel ke benengkong lai puwei khatlai nang dapat
bangin khot yoblei ba un wan ha ka jing im ka jung iman ka sngi menta ka sngi ngadon sibun e ka kamram ki kamram ban pendep kumukun Kristen hapa ka balang kum ukpa hayinga sem kum ka kmi hayinga sem bat habanga lej saka jing tre ka junga habanga mi na ka ne ka ying khot ying ka tang ka jung ble ka ying mane haba ka klimat ka bangami na ka ying ka sem ka junga na ka jing khang ying ngatip ba ngan sahab ha ka pop ngatip ba ngan sahab aki jib sibun ba ki jing pensoi bangan light na ka to ka pop bangan light na ka to ka jing pensoi na ki kambas nu ki kam auria jong ka ne ka perthei nga haban khot ya ka jing yarap ka jong blei nga ban khot yaw blei ba un yarap yanga ba un ri yanga kadai ka ne ka wei ka ba ngisa jing it bangi ong yo blei wan haka jing im ga junga ko blei bangan ba men ri yanga men sen sharinga men penlai yanga na ki ne gi jing ma jong ka ne ka perthei nang ta pat ba ngi pen sngerit yalade hakmat oblei ngi pen sngerit yalade hakmat oblei habang ngi sha jing it kumbang yo sngew ha na ka jing pule ka banang kong ba ki to ki breu ha ka to ka por ki sha jing it tang ban pen i hakmat ki breu ki dua ya khamado blai ki le suga jing ya sang tang ban pendap rukam tang ban bud ya ge jing hikai jong kan yam ge jong ki henry om dei kom ta henry ka jing sha jing it ka junga ka jong pi ka ha ban mi nadu ka danot ka jungi nadu ka talong jong ka danot ka jungi namar ba ngi don kata ka jing snge red hakmado blai lamba ka jing snge red ka jungi klempe bo blai unsa ngap ya kata ka jing doai ka jungi bat unsa wan ban pen klain ya ka jing doai ka jungi namar ka jing doai ka jungi kami inau blai kene gede kita ki khndiat tili ki daw ka ba ka kitab lane ka jing thaw ba khoj ka were nga ye phi ko hanmen ko para dei nama ta ka daw ha ba ngi sha jing et hai kine kisngi jong ka porlen to ngin bu kine ki jing hikai ka bang yo na ka jing thaw ba khoj ha khmat jungi om dei ba ngi sha jing et tang bat pandap rukom om dei ba ngi sha jing et kumbale ki farisi ki sadusi tang ban pen i hakmat ki wei hakmat ki para breu jungi bat ka jing sha jing et ngitep ba om dei tang na ka ja na ka jing bam ka bangi bam hanrei ka bakung san pat ka bangi hap sha jing et dei na ki khmat ki jungi ki khmat jungi ru kila ban pen le pom yingi kila ban yalam yingi jungai na ka jing e jong blai na ka jing isnei ka jong blai na ka jing em ka bangi haban em kum ki kon kristan dei nama ta ka daw ngi haban sha jing et ru na ki khmat jungi kum juro na ki skor jungi kiskor ki jungi ru kum ju ngi haban sha jing et tongin tap kiskor jungi habang yo sngew ki jing sneu jong ka na ka perthai habang yo sngew ba ki we ki kran ya ke ege bas new lane ba ki kran ben yangi tongin snap ngin tap kiskor ki jungi kum ka dak jong ka jing sha jing et bat kum joro ngi haban sha jing et naw thlik ban ka sentur ka jungi ladang si sha ngi la ban sha jing et naw thlik ban ka sentur ka jungi ngi klempem ngi la ban pendep ya ka jing sha jing et jungi na ka jing bam ki ba ngi gilap ha ka jing em jungi ba man la ka sngi ko han men ko para menta ka sngi to ngi persang ban sha jing et naw thlik jungi ngin nom persang ban kresneu ya ki wei ngin nom persang ban kren ben ya ki wei ngin nom persang ban pen po ya ki wei ngin nom persang ban pen he ya la de pat pen ksan ya la de henry to kumbang yong ngin persang ban pen red ya la de na ka ba ngitap ya la jong usintur ya la jong usintur bat la jong thalik de nama ta ka ko han men ko para hagane ka sngi habang yuan ban terwa ya kana ka mas ba khoj to ngin IT ya la de hable telitlan ba blei un kershan ngi ba blei un ai borengi kenang ba mangingi la ban pendap hok ya kana ka kamram ka ba u blei ula ai ngi kham tame ka jing pulai ka banengkong bat ka gospel ka khot ka wering ai phi bangin sha jing it dei namar ba ngi i jo blei om ba ngi kwa ban pen i lane ban pen he pen san ya la ka jong ka jing im kristan ka jungi en yo Jesus Christ